ladangi don kam ban mi hammi ladangi don kam ban ya snam habe snam ngim ban si namar la I kumba lada empat longkung ke pandong lai empat puisi si ki kot ngim tho sibun ki jingruan ngim tho sibun banyaki to ngim mi lang sesurok ti nangta ki perlok ngim banwa kadi ka por ka ba ka channel si kadon apa ka pistok ti ni kenturu wada ka channel si ba pen kelong pen kalaya kan kum kawe ni ka agenda lada ki wei ki jem ru ki la ban yo ni haban sim ka bu ko ma jem ru kublaya pi baro ngadi ban ketiu mauri ban ngapriang ngopai pi shakani ka program ke jongi ke bangi ai keteng ke rensan thir ke program ke bangi nya kren nya tai bangi thir jingmut halor ki mat ki paper ki bakta ya ke emlang ke sa lang ke jongi hakani ke program ke ba pinya da forefront media hang ni habo kot yat by married hakin dailan nginya kta halor ke mat ke be day bat ke jingshim por ban I thono ya ka tien khasi ha ka khirnet bapra jong kariti sanchar kari ke jongi Bat hakani ka panel mentang sengi don ya ki riu shampang ki bala budin ya kani ka kam la bun senamentang. Ngapediang sungpa ya iba polling do ibadai umentri jong ka sort ubrim ibadai umentri ka tanat arts and culture baragaju ka poru ibadai nong tho jingrai by nong tho poetry. Nang ta ngapediang sungparu ya I Dr. Island T Nongbri ibalong ka head jong ka Kasi department Shillong College Badru iwe ni kilong kami ibalay don benta hakaban pinru spa ya kaktin Kasi. Ni don ru ya iba Robert June Karjarin ibalong unong side an jong ka jela bad u president jong ka hinyaw trap youth council. Nang ta ni don ya iba Andy Besayumot ibalong u deputy secretary jong ka Kasi Hills Autonomous District Council. Bad ni don ru ya I Professor DRL Nonglai ibalong u president jong Kasi Authors Society but iwe ni kirangba ba kmat man rae kani kamat chakipor badai pen ngapediang sobaya pi shani ka program jongi bang kublai kwa bang kublai shibu ni ka por ka jong pi ba pila pelak kenang ban ya kran halor kani kamat tiga ketien ka thalet ka riam ka bet ka jongi ka riti ka dostor ba ka rukom kilong katu ka ni teliki dak ki ba pin I thu bat pin ya phe ka jaj ben real ya ka we ka jaj ben real na ka wei pat bat ka long ka ba kong san ban kin mau balada ngi kwa ya ka jaj ben real bakan ni don kam ban pin ne pensa ya ka kat kum kamat balakran hashwa ka jing dawa ban I thu no ya ka tien Kasi ha ka kernet ba pra menta klaya la pho labun bun snam ya ka ni ka mal la de ban ra la de ban ya kren ha ki rinsan ba pair but ru la de bandon daga jingman jor daga yeng do bar thau an jonga jilame glaya katau snam arajar khat phra bandawa no ya kaktin Kasi bat ya kaktin garu nagas ban ya ka jingi thu naga sarkar padeng Henry la jan Henry tiliki snam kila ya kampat shim la sei so kata ka jing dawa ka jongi ti hakani ka por government ta kwa bantua jingmon na iwe na phi halor kani ka jingkli balai ka shimpor tharai yaga sarkar pedeng ban I thu no ya ka tien ka jongi na ka ka daw ngashkwa ban spio sngotion na iba pon ka jisha ka tenrai ka ba I dai khun ban like no na ka jela asam ka dai hi jong ka phang jong ka tien dai namal ba yeng dor ba thawan jong ka jela asam la menjuri ya ka Assam official language bill kadai spa andro ko ba kala penki ba kala penlong ini ki jak ndri rulo ba din persya ya ka jin ka position ya ka ketien Assamese ka jin penjari ya ketien Assamese ko ka ketien sarkar di lesi ka wei ka ba ala on kaba ni jak leti ha pas dang kolong ba ia persya ya kecil penjari ya ketin Assamese pak ni dawa no ela ka jong ka jela bengkat lang pat kata kala dei banyak ba do ikwa nak sai pentai ba pin ai no engi la ka jong ka jela nak kalian ke jong ka ketin itu no ka ketin jong kum ka official language jong ka jela ka batmai di namar bengi ngimshin la ban penlong ya kata kuman ha ka pasdang do di ka kanang ya ki stem daglai yo pada la ka jong jela
nginda ngila sensya ladi let's say kadonru ka jing snow ngila shipno ba kala sup do kata ka jing kren ba ka official language kami ka gari ka English ba they hadin kata ba kami ka jing i perkat de ba bali.com ba ka tin ka jong ka de banyo jaka akari ki secara constitution jong India atrai kata gari kuwi kata ba ka ba la penlong ingi ba kani ka bangi ka momentum jong ka jing saat ka jing kala suki no nadin ba ngim shimla hap shu aka position jong ka ktin asamis nilayo ala jong ka jala nila adopt iktin pareng kum official language jong ka jala Dr. Aileen TP doni iban holor kani manusia benrap halor ke igwa pi i bapol ila krennya kani kani ki shisha banyak ki shisha mlaban len Henry habaya phai pa ka ktin nila man ong makadi kanong may nong pa bala makadi kanong may nong pa lakha ya ubriyo ya kabriyo siya slaperte rangkat bakaktin o ngi sngot hui kata ka jing syar ka jing kadar nang ta ka jing ya lenti ki mau jun thon ki jing klet no ki jing kemen to ho klam da pen perkhat ya ka ba khaman dei re rang ngi ka ba pa chiru kom ya kata ya kani ki jing ta khu mau siang jongi marah pedeng ki jing ta khu mau siang kalong pen ban kalat kalenti ban pen kendet ben rio lem de la don kani ki jing ta khu mau siang imat ngila susah kan oi no dia katar ko de ko kalat kalenti ka ba ngi de ban smutu khamba ha pedeng ka jing ki ngim de ban suong tang ba tang gitu tip kan nukum nukan long ndri ka de ban sedang ginangan api na marabala khayo brio bat ka brio sia khasra jo ko perthei la kha ha kan nu ka jai ben rio bana bala kha ka jai ben rio ka kharang kat ka tien ta bala kha ka tien ngan pes kam ya ka dia bangi om maria khas perthei ba maria nang mad kren nyong mei mdei bin kira pareng ningkong mdei bin kira hindi mdei bin kira ya ko ki jai tien ti ka ba arpat pi ka ba ya ka ba kham sno tanat ka long ba ha ba karam pe yeng ka klan karam pe yeng ka dei ka school ba ka ba kraw pi ka la da pi phai tang nang ni hang thia po ga ti da pi le si sno tanat e ko wei ka jing long jong ki asmis ba ba ki kan du pra pa ki kan na ka tien la jong tikni ka ji kan tu kan pham pi ka jing sno jong ha ba hoi ki brio ki ba start ki ba champang ki ba iya ya la ka jong ka tien ki yaru ka jing mut jing perkat ndai ba ki sakut tang haju ndai pen pe ki ni ki ba longkom ki cutely ki pen supen sawa i ko ba ki tip lot ndai hei ru kempoi kata ni ka jing ang lot jong ka ba nga nadu ka jing ka kerdan ka ba nga shim kum ka nong ikai kum no ban sandori ki khna kum ka kemi hala yeng la sem ban akiran san jong kilat pathai ku bor bapun ki ba per kum no ban ie ya lo ka jong ka tien kuli ko iba Robert la benda lo kan kaman matrai ha jing so thu jong kin don tang lai tli ki daw ba beli ka slem ban i thu ya ka ktin khasi ha ka khnit ka bapra ka ban kong ka di ka jing tung khu ha ka san perkhat kata ka ideological difference na beli ngom ta na beli la da pin page na du bangi pas ya ka resolution hapo ying dor bar ka poi ha ka government NDA government but la da pin page ya ka jing long jong ka NDA government ka approach ya kini ki jet kam ya kini ki mat ki jura ka long ngetung khu ha ka wei ka liang ki kwa ba kham promote bet ya kata ki bo ong ka wei ha baro ki liang ka bukan thup ya ka wei tin ha ka ju opor pat la da pin page kum ken EP kum ha ki wei pat ki kham ong ba to ngin pen seluruh ki wei tin ro ti kan ni ka jing ya tung khu ha ka san perkhat la ki kwa ban pen kiu bet tang ya tin hindi la ne ki kwa ban pen kiu lang ya ki wei ki tin kata kam isai ha ka san perkhat jong ka union government kata de ka wei ka baar pat ha ka jing i ki jonga kolong ba ngi duna ya kata ka bor ban ya pan la ne tin phareng ngi la bong the bargaining power ha jerong phi number ba politically ngi don wei MP token sa u raja sabha la long ar la ka ar
tenri uni Raja Sabha ru da fully represent hi yang i hap represent lang ya ki jam ru tong it ong boj babarok ki MP na po ka makhlia ka jongi ki kersan ya kan mo kam don dau chu ta tenri ar haga dorbar ka ba jandap hajar habaro atli ki ying dorbar thawan kalong ka ba e ba haga bargaining power ka jongi laipat ka dau ka ba pen slam le se kalong ba ngimsem la shim kabu ya kan ne jing dawa bat ngim sim la wanra ya kata ka movement ka babiang ha ka por ka babiang ka ba ngamut pat bala dang idang ngila mata ban penjur ya kan ne jing ki le si ngin yo tong ngin me keren ya ki ktin ki babun ki he pat ban keren ngan sim nuk sa tang artli ki ktin ki ba ki rit pat ha ka jela haki jelas hati la mengi kumangi ki yo kumno ban penrung ya schedule dangin pet nangkong ya ka Manipuri ka ktin Meitei mo kumno ki yo ya tu ktin nomor ba katu ka jing ya ki ka jongki katu ka movement ka jongki ban ki ka de ka besar kai hakaba tu professor u lead mo u di HOD jong ka linguistic department ulet syong sa than sadu ha Indian Gate u sa kem ha ka Delhi police khat samsingi sa thep hakatu ko pot ki MP ki MLA jong ka Manipur ki the peja but ka support nang kong kiyo na MP jong ka Sikkim hadin kata sayo sa MP jong ka Assam te kata ka jing ki ka poi shadu sata baga jing le sa than ka jing le ki ka poi shadu sa Delhi tila ka bar pat la fin pet ka bodo kumno kiyo penrung kadi na ka pistok jong ka seng le no ka bodo liberation tiger ha u ar hajar lai ha ka por bakia ki don ketu ka pistok na kaliang jong ka bodo ketu ka sengle no jong ka bodo ketu ka por ka bu kendon bala da ka sarkar India ka kwa ban sukno ban kile no bodo pide penrung tin bodo ha kai schedule ti pet ki habang iduna ya kene ka bor ban ya pan na ta bargaining power kebangi don kam kolong ni hap penon kam da ki wi pat ki bor ho ngam dei bong clarify ya ka militancy dei bong clarify ya ki jing ya ki jing ki pajba ki ba poi shadu tau put hanrei habang iduna pat ka bargaining power na ka political ngim ban singi haban sim da kini ki wei ki but bat ka bala ban penbor ya ka sarkar India no boling ong kumne lada pin page ha ki reply jong kini ki minister ki ba per ki ong kam na don kata ki kriteria ha kan no kriteria ka ba tikna ban la ban rai la kan no ketin kan rung dem rung artli ki committee ki set up 1990 khat khandai spa khandai phul lai bat ar hajar sau dom makla kila set up artli ki committee kita committee ru kim poi se ti ha jing i jonga kita ki di ki dau ki ba penlong ya ketin ke jongi ba kampat yo ke jing itu ha kernet ka parah dum ta iba andi pisngo ba ka jing bam la ka jongi ong tang je ka sarkar mo jongi baro sansa ka jing bam la ban bot din ka the pejano kini ka jing dawa ya kini ka jing dawa ka jongi kalong to ka ba ngan subenrap kai ba ong iba pol bat i kong island hi kai bro khoi ka de ban sedang na yeng bukatin parang kong syari ki bikin sat home hi hayeng mentahi mangi sim ba ka ketin khasi kelas nang ja hayeng ki khun ki seluruh ketin parang hagini ki TV ki baki pek andai ndak lami into haki school ru menta kita kibu kita ki jing perking ba pimbet banya keren khasi school ha banya keren pareng kani ka pen peja ya ka jinglong jing man jongi ki khasi kan dadang ngi hingem pen slon na ladi ya laki khona jong hi namar ngi susarong bano ki khon ki nang ban kan pareng andai ladang ngi mi ka pangim pen slon ki khona jong begin keren khasi tika sem jing e ru yang ngi kuno begin bu din ki khasi ya ka ketin khasi ya kata ka iban marka sarkar pedeng namar dadangim sedang na yeng kumno ngilik sabar ban khun ka wi kadi katai ka jeng ya borobor ngi ya kondu akan ka bentakan i professor nong lait pa nakaliang ka jong pi hatu ki kita ki criteria ki ba ila kren i ba Robert menne ki ba ka hatu ka dei na ka daw jong ka jing bom kam jing pat biang kita ki kot ki jing tho ka tar ka jong ni lani ka de na ka daw yu ton kong enga pan pau ga jing so comment ba phi khat ya ga ban ne don ha kene ka dia thirnya kumbal ya kren da kini ki rangba umju ro i Dr. Ailinti nombri
Pikili yang asipang ki kriteria tenrai hagaji sang adang kuat ban pai biang siki dau kiba pikili nengkong balai ka simpor hadukat ne. Kiai kiba pendong ya kajing bomyo syo man pendrong yak tin kasih hapo ka krenet ka prado menta. Kebanengkong kabai ba pol I kedau kolong kadau kebanengkong sisa. Ni dawa ya kajong kajela namar ba ka Asam ka penjariban pentrikam no ya baro ki kam sarkar na ni ka tin sarkar kan long no ha baro ki benta jong ka khasi jantia hills ato to por da ka Assamese ti ngi persya ya ka tin Assamese nda gila yo ya ka jela ngila dai ban penlong tin sarkar ya ka tin khasi ti ki nong yalam jongi ha to por ki klet no kumbaong Bapol bala suya hunno haka English kumka official language. Ndai kum ha Assam ro ka English kedai official language, but ka Assamese ro kedai official language. Ti itai de jingklet, but ka judge menujungi ka sat klet bun ki ai putu Assam ro la klet no ka tien la jong ro la klet no. Ti ni mei pa kum ong I Dr. Ailinti ngila klet no. Ka jing ong jong I ba Robert John ro kalong ka badai ban ong ba ngiduna kenika kajing kloiban yakhi haka rukam ka bakham tenge nangta kajing ong jongi ba basaw mai mentan ba ngi la kham ya be no yaktin phareng kaktin nong wei haisha keni pade kadai tang ka jingmi na ka system ka bakla banlada ngi kikna jongi jogene juk menta ki em hapo kajuk ba kaktin khasi kamdan kerdan hai ki kam sarkar jinla da ka khasi kadai ka official language jong ka jela ki khun jongi la dei ngi ki mi paro ngin pen slur than banang tang ye ke English la dei banang bro ar bat kaktin khasi bat kaktin English tin dei namar ba ka system kadai ka mabakla ti keni ka jinga be kaktin parang kami kawai kalong na kajing ya tengku kam bat ki barjala Jabari lani hapo India handai kawai ke bakongsan kalong ba wat ubahap trikam hapo ka jala le jongro uhap ya kaban trikam da ke English hanong kendong menta hanong stun hanong po hakliriat ya kibri ki bahang tu hap trikam da tin pareng tefe ti kata ka penlong yaki long yen ikmi pa ban berceluri ki khona jang ban ya be ya ke English ta ti ki daw ki ba empat ya kedaw kene ka porpat kalong kane hadin kitu ki ai bangila yo ya ka jela kaktin khasi kala susa betan kaktin kren bat kaktin pule kadon kamtang na ka benta ka subjek khasi ti keni kala penlong no ye kaktin khasi haying la jong ban bu sekendong pi to ti keni ka sarkar hi kala klet penlong I paj ba ru ban klet no timenta na kaliang jong ka sarkar kam sim syo ya kono ka sinjam ban kentiu kedan ye kaktin khasi ong no ban penlong kum ka we na ki schedule languages support jongka constitution jongka ri India ban penrung hapo ka kernet ka ba pra ta ti anrei hadien nda haba kini ki wei ki judge ban ri kle ki ongno ka Manipuri wat ka Nepali nangta ka Bodo kila ki kini ki MP jongi kila sedang kandidat ban reu haba ki don ka dorbar parliament ya keren ban penrung ya ka Manipuri ti u mapi arkan dia u hab ong balai penrung ya tin khasiro ti hangta ka susah ha ka presiden jong ka parliament tin rei kamdei ba la ya kren kum ka agenda handai la shu kedau habawan ra ya ka bel jong ka Manipuri ka Nepali ha ka to por ta ti nangta ka snem arhajar lairo habala wanra saya ka jong ka Bodo ka Dogri ka Santali ha ka to por karong kumjo la ya kren biang ha ka to por
ya ka agenda jong ka khasi hanrei ya ka bill bonra ikwe par ki jakten ti hang ne lada ki kwa sisa ban simkhie economic mat jongi ki ladai ban ong ka state government MP ki ladai ban ong ya hagapor jong u mapiar kendia don u Dr. Didi Lopang hagapor jong mapala don u mukul sangma ki don ru hagapor ba ki yo bahaya ka kabu ban le ya kene kam nomor asam ro kaju ke parti hapo Delhi ru kaju Meghalaya ru kaju ti hanrei kim sim kia ti nang ta kawai pat kalong ba kadai ka jingduna jongka jingtip ya ka riti sunchar pi ha ka article arpo khandai long ba ka no ka kanhun benreu any section of the citizens residing in the territory of India having distinct language, script and culture can or have the right to conserve the same. Ta ti ya kan dia damne minit hingga nang page ya constitution haka article arpo khandai clause iway san patlaong ba ban conserve ya kanu ka ban penek pensa ya kanu ka ketien lajong ka ketien ke bakerpang kum ke khasi ki pajba ki don ya ka hok the right la provide ya ka right ban agitate ti to conserve for protection of a distinct language includes the right to agitate and the right to agitate includes political agitation. Pi ti dina kata daw ba iba Robert John mene ong ba ka bodo ka sahaban ong no ban sim hadu upur ban kala dai ka political agitation gitu. Kala dai ka political agitation but dina kata daw bang isa yo. Ting ye kren ba kaduna ka political will ong no kata ka rai san perthai ka man san perthai kaduna nomor ba ngimpulekot ngimtip ye kinongrim juga constitution but ngim dadon ka jing sokhia ban ra ye tin khasi dei tat haddu kasnem khat nyau khat phra bangi se khi mangi ka khasi auto society ban ye thu I kita bro khot hakeleng jong kari khasi bat jantia bat basala ban penbor ye ka state government MDA 1 na ko por ban manjur ye ka assembly resolution but shadalhi kadang le chau January 2000 khat khandai ti lada sim ya kata kampat jerong ke jing dawa ke bang ngida dawa ong no officially da ka state government da ka jing tho KS te kla dawa la south hosnem handai ke ba mi na ka state government kadang mi tang ho January 2000 khat khandai ban pha ya ka assembly resolution ta ti kita ki ba ki daw ki ba penlong ba ka tin khasi kam yo rong kloi hapo ka khanet ka ba pra ba te iba ila I kedawang tu halor kini komiti ba ke sarkar hat ko por ke sarkar jong tumukul ke la thau da artli komiti dang baklanga ban bodin halor kini kam tiga dei tang hadu arajar khat phra bakilai shemi kan jing menjum da ke ying dobar thau an ban ra ya ban lek dawa kman ke sarkar pedeng ya ke khasi bat karu ban itho no ti ki don pede ki jing ong ba imat kani gajing menjur ta kaying dobar thauan ke dei tang ban tang ka kam tang shisni tang ban chupin kemen ya pa ba uba mo uba ya khi shabat hato phis ngo galong kum ta ba ya ka ke baca ka tu ka snem ka banganong nama ngam chiblong membership jong kaying dobar thauan ka tu ka samai trekam Hendrai kawai ka mat ka ba ngasngo ngidei rupan kenmau kalong ba apa bangi don hi bangi assembly ngila ayat sashi jam syakmat bat kata kalong bangi shim taka bill la introduce assembly ya ka jing penlong ya ka ketin khasi bat garo kumki associate official language kani gede sen jam ka ba don kam ba namar sisin ba la don ya ka ketin khasi kum ka ketin benrap jong ka jella kabut ngi la pha ka ya ki signal the right signal
Shaka Center ba next step kari bendai ke jong ke parliament jong kari India tiendrai kata kumnu ke feel ke ba ngalaban ong ini kalong kadang ia pai shaka report kadi kejik sisa ba dan kini ki bangi ong fix kriteria ki kendoan ki ba la penting kenapa lor jong kini ki kendon kamat kaktin jong ki qualify kam long shoot ka bangi ong objective analysis mo biasa lor kini spoli kendon pi pendap gini kaktin jong ki kalau qualify ka nong namar ba kam don ka fix kriteria ka kumbaya banyak bahkan Pak Robert mana kapoi hi saya kata political lobbying dia hak political lobbying pada kapakongsan kalong manu ba itu manu ba ini perlu manu ba kami jan balak ber influence Delhi but hot buang barok kadai haba ke party kedan ke political party kedan hak buar Delhi amai kalian kan dan cengi kan kasulong ba kani kamdei kamat kaba kanlong haga top jongka priority jong ke party andai la pipai pada kikrian kum ke Nepali kum ke nuksa ka tu kadai bai tang ke lobbying Manipuri kadai lobbying ti Bodoro kalau kum ta ti larangi dei ban ya kam khamat ya kani ni don kam ba ka lobby jongi Delhi kan klan kam tam namar ba ngi lae jan ba ya ke election sya ke yeng dor ba parliament jong ke India kata ka di bendai ka bor ke klan ba yangi ba ngi ya klik dor ini pandor ti sakawi pat la ong ke ai ke ba ka sarkar jela ka le ngarang system ti mentadang ndrebuna ya ka kam menteri hakini agan wadi settlement ta ngila wanra ba kawai mbitang ke ki center bikin ibam yaki kena rit henry ngin wanra ru ikini ki learning aid ki tiat ka ba ai jihikai tina preng kita ki hearing learning aids ki bangi wanra kawai ki dei ki kot kisla ki ba la print la tho hak tin kasi di kini ki center kita minta empat hajar tam but lada nila sedang bertendon kami ya kini kemud ki kena nadu baki room banyo itu ki jengerap ki naka ICDS kemud kila sedang rupan pulih hakin kasih kita ki ba ngasmo ki kinlong ki senjam sya kata ka thom nuba nilai anu to kata ngakwa kendiat manusia benrap mo halor ke ibe ba pol ila ong ya katuka naki agan wadi center banan ra ya ki kot leng kedop mo ba ki ba ki kot leng kedop la ta khasi ngan sia thu ep ya ka iki jing syam jongai ka jing ya lenti ha ka por ba ka DHS ka don hang ni ha po lo shmia ha ka por ba dang sedang ya katuka Asha ya katuka Asha ti ngala dei ka wei na kitu kinong pen kelak ti ya katuka kot adien pale bai idon I Dr. Khongla ang tu yo kuma extension officer ngalale ek takakam bat ka jingtmu jo ka DHS ak tu ka por ka long ba kini ki Asha bat ki tu ginang pulie bat ben batai ya ki brio kham tam bakan kham suk ban ne kren da ka tina jong namar ba pikren da ka tina jong ka kham ngam ka kham pe tira dang ikren da ka tin pareng teng teng ki ba pli ki nong belas ngi lan ye ko musu ong no mo ki bang kot ye ka jing pulie puti dia kata di kawai kesenjam ke bangala iyo lat bah ban yashim bentah kaliang joka translation ke baar kadai kani ke POE mentah ke poster keleng saudong ya ka tur kana le ya ka translation ke bela penmi mentah ke DHS bar kani ke health mission mentah ya ka tu kan ARB ki ki jing mai badon ki ki knyang jingpang don ki knyang jingpang kum utu nyang soot bomla ban pen kelan la ai biang ha ka pareng te kini kila dei lupa ki kendon ken ki kendon ki ba lada ke sarkar ki nong ya an lada ki nong thau an ki pe chikini ki benta ki ba ki lami perthei lada ini la ona ka agan wadi ngangai tu ipi ka Asha ngala de bat kani ka poster bla ya keleng ki institution menta ki jaga puli
ngala ai jing modu ka tu kapor badang don ni Dr. SS Nongbri nga shim yakini ki dur ki dar rengkat bagi di jing beta ban bu yaki hapo ki highway haki nong shong kali nambar ba lada pi surita tang haki jaka puli ki kena kile ken yang tu hendra ki surok sengkian jongi menta kimtip kal RB ke bami nang tu ba ka jingjak lia ka basirkai ngalak hakapor ba idan i ba vivex im ikot yang abangan long ka way na kinong ya ka way na i nong ai nong banong pen ban create ya ka awareness ban sngo tu ya kinong nya kali tingo ong ya i ba vivex im ong ngi ai jing pen sngo tu ya driver taxi uba ai kam sibuan ya ki way bom don kam nama pen lap babon ki tempo dei na takada ko telot lada ngi syong kali mentah ki highway jongi POE baki bread iki plastik bread kabas ngusi kalong mana pi penting ki pulit kemlei pi kata kalong ba wat ka kitu ki jingkelak tien da ka tien la jongru kadi ki adil pagi kriteria kumbo ong RE Hodson social linguist mo ba i ba dok ni nya menjur berkata uong ba ban itu ya kanu ka tien kadi ban long ni kong ka tien pedeng dengi hang ni adon pa ka tien pedeng lada pidei ubhoi uwar penar mo bong kendriam upenar ubhoi uwar ri pat khasi baya hang ni ngedon kat ni ngekranta ku ke kaktin bata kaktin pedeng jongi ketien kabing sngo thu kalau kaktin sora buat balaki ringi pelun da gui cai ketien den rei ban pedang ya kata kaktin ban long ketien pedeng kala don lupa ka kriteria ban itu ya ka haka kernit ka bapra kadon ya ka kerdan ka beningkong kadi ban jiat dia kaktin tinggal jiat dia kaktin sora nambar ngili di ka natural language ka chu jarang kat haka jingwan ke missionary ka baar kadai kadai ka codification ban pen biang ya ki ain tho nang ta ka wan sa ka kerdan ka balai kadai ka elaboration of functions ban penyar ngi dak penyar pa menta hei bangim lap ki kot jongi ki bapuan ba ada ngi sim ya ki jingken jong ki kot kalap palat lagi hajar. Nang tak kerdan ke basau kolong ban pediang. Ngila pediang tinggi yang ni. Dalam dah ngila pediang kalau long kaktin benrap dek ke ba apa dia. Kuma pi ong biang. Ladang ngi don kam ban mi ru hammi. Ladang ngi don kam ban ya snam ru. Habi snam ngim ban si. Namar la i kumba lada empat longkung ke pandong lai 4 puisi si Boleh siuman. Bene i Profesor Nonglan ikran halal ketu ke ki. Now bakla ka jala jangi ha kanong ba shlong hagi ni snap la like adon ka we gajing ki ka mass movement ka bapnya ka KSU with ka Khasi Author Society with ko bor bakla don ka jingi ya pa bon hagi sam la ge be shementa ka tu hande ka tu ritang ka we long tang shi sin ngai in dai hadin ka tu kam don shogum kita ki arsian khat bon sen kum ka tu ka jing he ka jing bon pa kum ka tu ngapa ju yoi tika quality kani ka jingkali lagi ba Robert mo na mai bi day president ata jong kani ka seng bhalang kan kira dan ki jing keno na ki pat ba ki ong ba ki seng bhalang kira tai ki mat to ILP khasi lang ka kani ka ktin khasin pendung ki shu ya kran ya kata handai ban ong bakin dia ni surok bakin dia le sha thangan halor kini ki mat kim pat dadon kan ki hakabedi berkata ngathrai ngidi bersuthu kolong ba hakabedi to lak do ka LP ka ba kala yat la ka jong ka anti foreigner ka kani ka influx issue kala yat la ka jong mo ya kini ngala anut barang bagi di ke movement rei ka tin kasi kam padai ka movement kadang di tang ka mas rally ngila bong ka mas rally ka mas awareness program ko movement tapi ka kata kala ya per bak lebak mo pi ti kum pi balai nga ban ya kini pi nga sedang nak ai ka concern ng India ka yeng ka concern ng India hi ka yeng hadu menta ko ma penrung ya kanung no ketin ha ka kernet ka bopra omdon kriteria habom don kriteria ngila ban ya thir mangi hang ta ka biang ta kam biang ta abukut nempeti ta ka shilong bala da ka duna plat de rankin bandawa tinri ke jongi ngila tip kalayar kador bat katam ya shibun kiktin ke bala dun rupa ha ke schedule katam ya tip ya ta ti kamdon kriteria haba kamdon kriteria ti ka kalau kata ka jing ya dawa ka debet ha ka pol ka luwil ka rai sanhima kumno bala man penbor ya ka rai sanhima
lada pibun pat haka demokrasi sup lada pimdon pat lada ngi kikidon kiba predictly haka jingya bati konsensi ke bathamai ngila banwan tang gawe konsensi ru haka Lok Sabha ti ngila nang duna ti ke ek bang don kam kolong ba pipet ya ka mindset jong kari India kale amno ngine keren ka Assam Accord ngine keren ka Karbi Accord Mizoram Accord Nagaland Accord ka Hill State Movement ke jongi lada ka don kata ka movement ka bala mempenki hadu kata kasa kedit menru pin ngine anu sa tang ya ka LP kumno ka Mizoram bat ka Nagaland ka yo ya ka LP kiseng le no da ka basai kidi ki Peace Accord bat kiseng le no ngine keren ya ka 8 schedule jong ka Bodo kadi ka Peace Accord bat ka Bodo Liberation Front pi senpet pida puli ya ka history jong ka 6 schedule kumno ki 6 schedule ki change kumno ki jai benriu ki yo ya ka bor ka ban yada ya lade kadi tang ka por ka ba ka ta ka jinga ki ka ta ya ka security jong ka jong ka rin dia hibra ko ka penlong ya ka rin dia ban sengap katu ga jing exam ya ka CAB na ka notice hibra ko kadi ki movement ki bala serkai ki ba wat hang ne po selong ti ha ka jing yo I ga jong ngahi nalor namar bangi telot haka political front nalor namar bangi duna kan ga jing bonpaj haka darbar parlimen kadang tangkawai kalenti yang ngi ko baca bendu banyo bakatang ni ben create ya movement but kitu ki ba but haka ni haka mat jong jing dawa ya ketin kasi cedul nomdon wa persa kata ngala sai don ra ubo persa don tang ba kersan sudah tang ba tangkan ne gawai kalong ba ngi kloin emban ban penkelaya kan ha kata ka movement ka basira wala ong ka movement kam nom desu tang ka kamram jong ka KS no HYC ka bande ka movement jong ka jam reu te wei ka wan kata kumbang ai nuksa tu ka ka bagi Manipur kilale ka wei na ki nuksa ki ba ho ka de ka timing ka bakalaban ong bangin sim nuksa na ki mai tei ha kum ka ni ka por kom ta na ka jingjia ba jia Manipur repeat ka jinga ki jong ki mai tei ILP katu ka movement ka kernit ka pra ka tu men bat sakawai ka ba pi ong pi ke tin email ngam ong ba ka movement jong yem dan kan thei henry da opinion nu jor ka movement jong ka bajing ye chim ta ki long kimi bagi riu kan thei ha ki wei ki jalabat ka jong ti ka le phen bak lebak ki to ka be kran halo kata ka mass movement mo nga chu ong idan iwe na ki nong tho iba pau te habor ba ngakli I hatu don kam ne em ya kata ka mass movement ya ka jaj benrio hi ba kindet benrio no ban dawa na ka sarkar ban ithore ektin khasi hende ka jubab ka jong I ka long ba ngim da don kam ya kata ka mass movement ni don kam ya ka tho ka tar ban pin ro spike tin khasi ling ba ka tho ka tar ling ba ka kren ka khana ga jong I piso kumno professor nong lai ta kani ke dai bat ki criteria bat le krani criteria tengam jubab ya kani ro rei nakam ta ke jingtip jong ki nong sngap ya kani ka jinga thirnia pi ki criteria malumala ki dan rei kim dai ki fix criteria but ya kata la jubab parliament nakawai ka posnam hadin kawai pat dang hadu kini ki khendiat por bala depro hagasnem arajar khatlai ka Ministry of Home Affairs katho show chief secretary jongka government of Meghalaya kato por chief secretary dai ba WMS pariat but ka wat jingte ki katto karne ki jingdon kam but kita ki pen I ba ki dai malum bala kum ki criteria ka banding kong ki ong don em ki bakren ya tin khasi hadu sanlak don em sanlak ki bakren ya tin khasi ti haga census arajar khatwai ki bakren tin kasi ki dan khat saulak lai pho ejar tam ta ti kamut la tam ya ke jing dan kam nang ta ya ka tin kasi penun kam ne em haki school badhi college ti ya kata ro ka tin kasi kalong ka tin ka bala penun kam na du class A hadu PhD nang ta sakawai pat ka don ne em laki jongki script ti ka tin kasi ka don laki jong ki script la wanra ikini da laingut ki riu start reward ki bala sim ya kata ka jing ki
i Kong Island ila kedau yu Thomas Jones dari stem kat praspa sopar andre yu Thomas Jones lah hikai da arngut ki khase u duan rai bat u John Kha u Thomas Jones banang itin khasi u hapsi hundru tengka maruai ye kita ki arngut ki tutor jong u kita ki nang bat English ki nang bat Bengali ti uksiu jong Thomas Jones u ong ba ya kini ki dak tho khasi la wanra lang da laingot Thomas Jones duan rai batu Jun Kha ta ti andre ki nong tho ki badin ki klet no ban kedau lane acknowledge yaki brila jong ta mentangi ngi haban pen emia kata ki don ki dan but ketuka process of standardization la batai Kong Island ta ti nang ta pada sakawai pat ka jingkeli kalong ba kalong ne am ka link language ti ka tin kasi lad kala penteli ti ukun nyotrap ladam dei bakadon kini ka tin tho ki lengam bat ki sokha lamin bat ki jirang bat ki nongston kinam yasong tho tenrei menta kani ka dei ka link language hagawai ne ki panel discussion ngara ong ba hisen habai shongkali u driver nepali uyania bat u bihari da kaktian khase bi kini kapan i ba wat ki wei ki jam re na tau pharang ro wan sene ulet kelang ukran khase ti kadi ka link language sapdeng jong ki Welsh sapdeng jong ki English bat menta ngani apo Shillong menta kadi ka nongba ka basyong bonjat ki jam re hangne polis bajaru ki kran khase ten hayodu lai kran khase kin kharbaro kran khase te kadai ka link language ti kini ki dai katu kini ki criteria ki ba la kali bat la jubab ya kata ha kapor bangi submit mangi dorkas ro ngi la pensai khambnia su ikini ti ngi i bakini criteria baro ngi la pendam Kulish bun ba jai mentang ngi kran ni ki daw ngimtip ya ka jingmut jong ka sarkar pedeng ke ka perkhat mo ba hendai to dak beburam yo menteri rang ba jongi ba iki palo jongi na rilum garo kadan kajing ong ba le sie bayo nakadaw bangi bu lang ya tin garo bat ka khasi nakatakadaw imat kinang haban pet kin haban da tho yo kadai nakadai kawai ni kidaw ba penslam namar ba kanu ka kam kadan bet mo kan ni ka baki ong ka conspiracy theory wah itarai ingin bagadan kajing subuit kum tu kum ni hendai la da pipet ya ke kis ke pasuk ha kolong ke Nepali ha kanu gur kom garu la da piken kam tam ba ke jur ba ke jing persya na kaliang jong ke sorkar West Bengal ke bakwa bek ba kin penon kam dan tin Bengali ti na kata kada la pi ong nga nglaikan na du menetang sipan kijing ya menta kumno ngin law ngin lot yi kita kijing ya langsung ngirim peserta kan ti nga lingkot ngan ong kumni i doktor nang lait mena yang umapi don to ong em ngim dei ban ya don kam kata kaji kenwen pai ba angin he tho kot kambun gilot kaban la baro ki kot ngin tho sibun ki jingruan ngin tho sibun banyaki to ngin mi lang sesurok ti nangta ki perlok ngin banwa awang wat perlok long ba kidang don bun ki kitin hari India ki badang kwa banyo jaka ha ketika kenen popra ingin identify ingin yet ke bakum kita ke perlo kadang ba ke lobby jongi kanum sakut tang mangi ni bat ki garu kidon ki kitin ki badai na South India kidon ba North India ki badang kidang haki kidang exat tang kidon haki kedan repair jongan ni jing exat angin itu hilang bat kita ru dekat ke lobby jongi kemut kanum sakut tang mangi hang ni Kami kali hari. Tiap bagi thoi kerana ka thoi ketar. Profesor nong la yong bang gila don bun ki nong thoi kot mo. But ni tip ba ka thoi ketar ha ka jela jong hi ka la ding na du ki spas na bakat pra na du jing wan jong Reverend Thomas Jones. But nang ta ter ki ba pendro spai tien ko mun so satam umba H Elias kum ta ter. Tiap ba bani ni pej pade kan ka ya mementa em kong. Habayun jor ki snembala let ba ki mementa. Kinong ki kena samla kena puli ki bashim ya ketin kasih ke meja hak school kadang kelakiu ne kadang duna kadang ni kisam
kata ka kajing tuan jing mut jong pi besung tenan dei ladangi ngia persyang menyen nujor bat kam tam ladangi la lej ban pet nya ka jinglong jong ka statistics ha ka kerdan jong ka ME dei ngi la kio pha mentah ngi la kio palat ba ka jing sim ya ki hadu ngia teng haki jakapuli ki ong ba ki kasi ki kam penduna no namar ba ki la kam tam Rengi ong kumnungin penduna bagi kena gila bah. Saya ingin berat ya ki. Dia kata kadi kau ke bah ke ratio ngi iba ke rukom sim major kasi ke kambun. Pi ke bah oh kisim English sim speak keduna bah. Quick subject keduna bah. Ke English ke kio haman na kau ngiju ya pendan ke tu ke kenhuan banyak kelia pertau. Bah haman na ki jaka puli ke kasi ke kio bah. Ngani tu epi hapo ke higher secondary level. Dei ki kena sim alternative English combine dia ka commerce, science but arts. Kila ban sim ko ke kelas kat ba ya ka kasi ki haban pia art section. Tinggal asngu tu ang tayo ki kena puli. Dia menta pat haka major kasi ru ka nang kiu. Dia pet menta li haka ME, haka postgraduate. Tanggan ni humar wei kam la syu ban kedup dak bangi isa nong lai itip bah ka porjong I kumnu la ya saj ban ai sekwe ki college bagi wei ba puli ka kasi ka PG kedan PG ru kinyola te la pli ya ka hapo Shillong College la pli ya ka hapo Sanggadev College ba hapo Jaintia Eastern College te la dangi sim ya ka ratio hi ke ba sim ya ka kasi kila bun ya so tenat banyak so kum tama Hoi, ka ik fai ruka dan ka USTM ruka ladan. Na ka sengbawan ma, ta ka ik fai ruka dan ka USTM ruka ladan. Mndi jam bagi dan tang kerdan PG, ndre hadu ka kerdan PhD. Sudah. Tengah sekolah ban klinik kali ba Andi mo. Ka PhD ka di ka pet mo ka di kanong yada kanong pet perman ya ka riti dostor ka jongi. Tena kalian ka PhD sing ite ba ka dorbar ki keren ka ktien khasi mo. Herin ki pat ki wei ki lat ki lenti ki baka council hi kala shim ban pinrio spai ka ktin mo hakalen ka council hi hoi ka jing ku doi ba pol gum bi dang nong men di simen tai kham tip kham ba ka jing ya ther ka jing tai hi dorbar ka dei bi ka ktin khasi kumna kalen ki gidan ka department jing wang ka ilaka department ha ba ki de ki kam hima sima ki kam hima ki kam rai ki kam snong ni kitu ki snong ki thoi ngi de khasi ndre ha office ngi pentulun kam ka pharang ndai dangi jubab ki jubam dak khasi ban mentaru dangi don kinu ki kam ke baju ya ujor ki na hapeng ki hima hapeng ki snong ting da penmi ka rai ru ngi se penmi dak pharang ndai menta na ka hakani menta ka isi ka ba lej par ka ba mentaru ngi persang wat penmi ka rai ka tin khasi khna ba ki pai baru kin ka sotu ya ka rai ka i ba long ki ka japut ki hima ne ki jing ya kini SEM kini menteri ki tungi penmi be ki rai ha ka tin khasi kna mar kumba dang don ba robot ku nong ai buj na ka an te kum di bala kebangitip kum legal advice wajongi tinggal ya persiang gini ki benta bangin penmi hakatin khasi ki rai syok ten phareng namar kejing ka jungi kalong lamar darangi la sime ka rai da kitu ki nong ujor kim hun ki leisa kuat ngi hapan le da ka phareng ndai mentang ya persiang ban de bat phareng berkanda da khasi ru kanang bakan suk ya bro adliang te ka wei ru gini ki an ki jungi gini ki ak ki bangila thau da kliang ka isi bementa kala sime ka wei ka sinjam ki nong persiang bat pin kala khasi le baro khoi kanang bagi pai baru kin khamsuk bakin pulia ki an ki jongi yakin jogi hima ba fer ki an jong council ki dan ba fer te khnang ba re pai ba on so tho ki an tin khasi tingi ya pen kala do na ka tin parang sa tin khasi na kaleng ka isi mentang na persiang ya taru ti kadon we ka benta bang isit pen selur namar kadon ka ni ka line cha ka jongi hakaba ki kini ki khun sitang kim ju yo ya ka selo tribe do kimban temba ka se council ka khasi tribe certificate hang turuk ngimju akam ai khasi rawi da ki khun jungkini ki khun siteng ki bam da kim nang ran khasi ngi pen sange ai ka tuan da ki pen flor ki ong yong nginum pendu ande ngin ai tang ba phi lej pule khasi sim tuition khasi da phila biang sawan ngin sa sim interview biang fi ngin sa palai kita ka certificate jong phi khanang pin da lej sekwe gon ong hoi ngin ai khasi tribe phim nang khasi kam dan jingmut kan kadi kata ki sinjam jong ka counseling bang isimenta Makan makata kala dan kijing keno ande kini kisnam bala lej ba kidon ke bayo ya kata ka ST certificate ndagi bam nang pada ban kran ka ktin maka ST bi ka mi ka kare be na ka district administration kin
Kamdin ka dis council ka abi tangi ka hasil rai. Dia abang Kumba kira. kalau mentah tangi dari benda mo. Kumba kalau mentah banyo ASD certificate i kamde show ka pasok. Hot. Na office jongki DC. Namar na itu kini kibriu kiba kumta ketika besong kakle. But tai kur haduk mentah im semyo ya ka SD certificate namar im nang ban keren im nang ban. Na ledonru ki baki hap serendar ketu ki jong syam tu bengia ujor. Na hadin tu hagajik sana kena jonga ujor siaka dis council dan bak refull hatu gopor. Tinggal ujor ndai kila ujor kem nang ketin kasih ti nang tu na dis council ki pass ko order ba melak ban itu ya kini kum ki kasih. Tinggal ujor apa jongga DC office ti ki haban serendar. Ti ki an kila don lupa ki kendon kila an lupa kadis tang yangi kum gajep benriu nadu na senong hadu dis council terter bangin bangin ujor kan ladang ngim ujor ladang ngim ki im sarte basim kebu tu badan lut sudah kum kajing pentit mo masuk tu nak dia tak SD certificate punya keren ni bagadi kau ini kilat jiada deh kadai kau ini kilat jiada kadai kau ini nak kemangi ono ke atir ke pas kemba namar beli ngadan hak sengkur dah hak sengkur jongi kalau dan kalau kur long jai jongi ka kentai bapli ka blasong la sa banglo bakal ayo no dau we jai ben rio pat ondau kalawan kiu no seni seri lum la jong kalau dan kam ya ka ST certificate ti kata ka ni ka ja house nam arajar kanyo napo DC office ki ong wanra ya ka clan certificate ke NUC kata ka deh ka baja ka arajar kanyo balakot kerki ya ka dorba jong ke isi jong kekur hadian balakot kerki ti hadian mengilatir la than ba ngim la ban ai marki ki khun ki dang ban ai ja shangi la poi shani ti ban kran iru kim nang ti hoi ka doni ka jingya thut khandiat kan soi tang mangiru i pensya ya ke iku gi ong i andi ban da pila anang kran kasih tinga siapa ya kata kapo ti kata ka dik ika kabang kwa ban benrap ka ni ka ha ka ni ka bentaken ti ka ba har ka jik benrapat ka long ban penbun yaki hakaliang jong ka sarkar ban penbun yaki pus jong ki translator namar ka ni ka high court klale ngidon mentah po high court iba trei komi translator bat iba pas na po ka MA kasi kadon na agriculture kada pelong ya kata ka formal written interview but personal interview na ka MPSC tapi deka DHS mentah ka help ru kala ya kena telun cha chi cha kani kain ka deke e ka ba kumoi ba pol ngin ya lo ya law mdai ngin sia sa ka so kordot la ngin lo ya law ngin ya thir ya thanya tan ngin ya penpur kadang ba ka e ka ba ngin ya sha kamat ngin ya da ka jingmut ka badon ka nongrim ka baskam mdai ban sia ka no tan kani ka mensim ka no ka mensim thlan tingin pelaj ya kani ka mensim ka no ka mensim thlan dah ka burom ya kata iwei de kimat ki bang kwa ban ka ba jaj beidon ni rang ba hang ni ibala lam khamat mo spearheaded ya tu ka language act mo arjar san ngitip ya kata hatu gopor hidon ni menteri ti ka kami ketu ka official language act arjar san ru ka din tajang ni sai ka associate official language ka wei ka ba ban ni babu mene iba ong ba ka system kakanu kodur ngin sinaya ta ka system ba kani ka ketin kasi kan long atraktif lan ki bedu kin kering ban puli ka pi ngisu tenat ba ngasdang ban yu i hai kini ki singi ki ba menta mo ya ngamtip kawan na ka label jongno ka inisiatif handring ngisdang ban i menta ba ki jing tep kam ka ketin kasi ba ketin garu menta ka di ka qualifying language kabumut ba pinyo kan makliap yap nang tin kasih nang tin garu but nakata ka policy decision ya ka baga government ka shim ka nama boleh banyo kam sarkar menta pihak nang tila da kata ka pur sa si company ba ong ba mi wan sengkam hang ni ban recruit ya kata ti kata nang bun ka ei ka ba penlong na kini ki policy making jong sarkar kalong ba mentang itu pi ngalai halai mukra la sedang bandon kata ka ke coaching center ke bahaban puli kasi kita kharu kilet
Ti kata ka link language ke bong babu mene ba kawai ka jeb neu ka ban ketin ka syong ha ka sarkar ta. Ladangi wan ra ya kini ki policy ya ka ba kum kita phenom la ban trai kam sarkar khlam danang ya ne ketin. Eda khasi ne ketin garo. Ti ki hab banang. Ti kata de kawai sa kawai ngene thu phi ka long ba la defin page ya ka judicial intervention la ne ka jing muslia jong ka court menta jong ka supreme court ba jong ki high court. Kum ba pitip supreme court menta ki translate ya kini ki hukum lani ya ki judgment haki local language ki badon haki schedule sakawai shushu hakini ki banai ki beladap ki supreme court ka ai ka hukum ka ba phinomla ban sim statement na ubom nang pareng hak tin pareng pihak ban sim record ya ka statement hak ta tin ka ba utip but such translate kebut pihak ban keli hida sebut de khasi bom tip tin pareng pihak ban keli da khasi record ya ta statement hak code da khasi but ka code ka sa translate ya ka tu hak tin pareng de kum kini ki policy decision ya ka ba pitang suan ra ka tin ka kiu dalade ngala man si mentang ni bi ka badan kam handi ka long ya ka bapi ong ka movement but kumjur ban correct ka system kini ka jinga ki paj ba iba robat ipat diang ba kala dai ka movement dan ringan ong iba robat ba kini ladang ibu ha ka wai kalian kala dai ka jinga ki ka thok ta lan ka literary movement but kata ka literary movement ka jingmi nang ta ka long ba la bonu khna ba pule khasi la don khna ba yo khandai khasi nang ta menta phimla su ba apply MA khasi tang han hu ruspa hagi college kini ro kimla man tablet ni la don lai tli college ba la hikai hadu MA nalor ki wai ki university ha po jang ka jala ti kani kami na kata ka literary movement ka ba kinong tho ki khot jang khasi auto society but kinoi hikai college but university ki trelang nam ta jing tip jong ki nong pet bat mangi ki bedan hang ne ka khasi auto society man swangi ong yang nyami asrok kirang ba atau por ong te nyami mangi ar pho lai pho ngut te le ran phe handai man ta ki nong tho ki badai ki khot jong ka KS ki don kumba shispa san pho ngut ai ta ti nang ta man swa KS ka don tang hang ne shilong ka ba man ta ngil adon ye ki snat haman la ki jaka ki ba la longsor jong kri khasi ba jan tia ha kliret ngi don ha joai ngi don ha sora ngi don mairang nongston nongpo kita berkhot ngi la don ye kiniki unit lan ki snat jong ka KS nang ta delhi ru ngi don ya ka sel to ti kenika movement kenika jingya ki hakele ka thok atar kala penlong yang bangin keringi kibreo mentangin sadan ka seminar ka bangi ong ka national seminar hanong ba dele but kini Nohika University keleng jong ri India na Pondicherry na Hyderabad na po Bangalore na Delhi but kiwi kinong ba kumba khat sau khasangot kini ki rusham phang jong ka jaj mreo kinwan na Delhi ar khandai bat life out trek but ti ba pol kum menteri sarkar unlej ban hap perdaya kata ka jing ya kendo ka jing ka jing emerging tem angta ti kini ki la penlong hi ya ka jing ya ki bat ke badan kam menta ka long ba ya ji ki kan nam kut tang ha pedeng kinong tho kinoi kai hanrei baro ki sang balang kumba kila ju ai ka ti ka man ka ti ka diang ha gitu ki procession ki rally jongi kata ban pelong ya kini sarkar MDA ban sim ya ketuka assembly resolution kedai ka jing ya kersan lang ti kala sedang jong ka movement jong jaj meriu kala sedang movement jong jaj meriu kala sedang bat mentangin pur ndai syo tangga silong ong ba pol ngin hab le Delhi i ong kadai ndai ban ya khi tang ha silong hab ya khi sa Delhi bat ngidang pan ya permission ban le ya ka jing ya perta ban dawa ya ka penrong ya ka tin khasi hang ti nong ba Delhi hakini ki khindiat sngi sa yo permission ti kum kini ki ai ti menta ha badai ban correct no ecosystem bada ngal ong na do basdang ba pol la ong bangi klet no ban penlong official language ka tin khasi ya ka por bangi yo ajala megelya ti kisnem arajar lai arajar sao
KS ngilit de kinong kitkam seki menteri baru. Ngiong pen long official language ya ka ketin khasi. Ti ngila suhun no bagi jong pol lapang atau pol long chief minister kila pen long associate official language. Ti associate official language kala dan ya ka ban kot syakawi ke kendan bangila la ban pentip sya Ministry of Home Affairs ba kala dai ka ketin sarkar. Aji sya ngikwa ya ka official language. Ti menta ban correct no ini sistem kalong penlong official language no ketin khasi. Lada la penlong official language ya ketin khasi. Ki kamber okhat kila long bed hababiang da khasi katu kan ni ki bom long da khasi baya clear judgment real ti penun kami ke English. Ti la ka long kumta ban thep kamber okhat la kumno phidai bandon ya ka working knowledge ya ka ketin khasi. Lemda kumta phimla ban long nong trikam sarkar. Namar belai ke ni ke official language. Hami suram kimpat yo rong apo ka kernet ke bapra handai ka mizo ke official language but phile rong ham haki officer kar phimnang mizo phimnam la ban ni dei kame am to ti ban correct ye ke ka system ban pensulur ye ki ya ki khon jongari khasi ban pule khasi penlong official language no ya ka ketin khasi ke KS dan hakini kisingi khatwai terik ngina penlong ya ka special general council bat ngila rai ban bu hakamat ke sarkar ban kerpat ban pelong official language no ya ka ketin khasi menta ngila pha sya ke executive committee kadang page ki jenat ki biadai bat ketuka megila language act 2000 bat kumjuro ye ki benta jong ka riti sensyar jong kari India ban pen pakai ya ka penbet penbiang ya ka dorkas Kalau saya kita banwan ingin salah ya kaban submit ya kan dengan dorkas. Lihat mo, kamtam kan dikerensan nganak orang taksi dikerensan ke biang maka dia kalat ke kiwe penmi ya ka makin yatim. Haka ada cara sana tim latip ya tim kasih gungka associate official language. Haka ada cara rio ka power grid. Haka por makadang don hangi po Arnold Babel. Nang tabla ka siya po nongra. Ada kinu tres sarkar kinan kasih speakers ki hapan nange kaktir kasih bayat hu ya kata pi nama balai mana dei kan nong hikai hang tu pangala hikai nadu ki kerdan pion hadu officer bau tahu officer ong ba sisin mari yu iya kan ya baka kakasi ka dei associate official language ki jongi ru ki dei ban nange kaktir kasih namar bakan num sotu baklai kinong pe yakani kapua ka power grid kadai ka baning kong tam ka bashim yakani ka senjam ba kinan kasi speakers ki bam kren kasi ki dei ban nang mat kasi maka jia dei kam dei jam bat ki kasi berjong angi ki la ban ya ban ong ling language nan ban ya beteng ya ki kam ki jam kata ka bang aku ban pentit bang ni nar ba pisting teng isu ong ba ke kong kren jendak ya ti dari malu bla shim ya kini senjam bakani di keren sam ko ada balik apa di balik ti skwa berapa ni mo mene I professor I ong ba kalau dan teka literary movement ngathari gidi ban so lang hang ni ngathari ke musical movement ro kala dan ngamar dengi perkhat mena kini ki khna samlam ta ki Gen Z bi ong mo ki bun ba ki belai tha ya ka jingrai ki jang ki kilapin no no long popular te ya dah ketin kasih gila ya rap dah kasih kum ta deh minta ke pertai Instagram pertai YouTube minta dah kasih sudah kile te kum kita ki te jaj ba pol pide we ni kinong tho poetry banong tho jeng rai mo nganget pidon ki fans ki jong pir ki babun hatu kila jendon ni kila jendon la jendon ni kena asam la ka tu kat ni ki ba setengah dan tho poetry ba setengah ban tho jeng rai ki bala wan chapi ban pan jing rap la ni ban wat ikilat klinti kumno bakila ban nang pin nang kiyo hakam ka jong ki kia buat bah ibakum kita di tangkawi ka ba nga dawa naki ka lomba ka di bandon ka quality katu ba shuto mata madai tangkat ba kan biang ba wi kamdei kampat qualify kum ka poetry kawe kata ka ba ar nganget bangi di ban sedang naladi
dia ki kot ki jonga kot poetry lagi dia bang tho ki long bilingual ketin pareng buat ketin kasih kabang penwi kado return to poetry kadai kabang ngatho daka English but mars nda kedon ke translation daka kasih mentah kata kot kelarung haka third semester jong keneu kabamut ba ki kena ki bamdai ki kasih iru ki mentah ba ki i ba kani di kot ke ba nang ni kaliang kadiang don daka kasih pareng haka liang kaman don kasih kin sedang ban long curious ban semua kuatip kani ketin kasih kamut kumdo hot ti kata lupa di ke ba kumbang keren ni dia bani sedang nang dia associate official language ni ele andai ke ba sa mendar long ni don kat ni ngut ai ngin ya ino senyang mar-mar khniat te kalau sudah lah kadap te hot kadai ti shwa kelaya kan ke keren mo ke jongi dai shwa pun kut ngasukwa banyo snow kendiat na pi na baro jong pi ya ka closing remark ke ai ki jing ai jing mut ki jong pi sha ki pai ba nong pe jong kham tam ki khun samla ki jongi ki la kan ti ba ki na yeng ki la ban le mo ban pin ro spai ka ti na di na jong ba pol Kalau im kektian kajak bener ke dia bang keren kita kemet ba ni isi lan ingin iben ya kwe kektian kat ba pinang nang kata tli kajak kektian kata pinang de briu banang kamsai jojo de ngasdang ya gajing pulie nak vena ke school kasih pendap ya gajing pulie nak department of English dan ladap nang tu ngatho kijing roi kasih ngatho ki poems ki bakan thup lang buat kasih buat English kabamut ba ngam shimong ba namar ngadi product jongka department of English ngam nang kan kasih dia ngaso angin nya dah kata benong dem kai Dr. Island masih kuat kan ong nang bah kedika rensan mo ngan keli ya piki kon samla go pipet pizia pet ru har or piti ada mi la judon mo ka wei na kisni na kamiet before sni da kakti nong wei la da kan dong pi kai pi ha kan kan jinja ba ka ji posi wa thara ka diga wei ga ba ni peti kana ba ikran la ka jong kakti e ka ba an ba de ka long ba pi e ba abanginang abangidon ha ka kam tam ha ki jaka ki badon ka balong kentang bat ak badon ka jaka ka balong rangi o makentang ka bot ak jaka mani blai lana ka jaka badu no e ki ba ie ki baton pi lada ka jingjau umat pinong mei manusia man seneng bat kraw ini pa ngalale palat ya pi ma kai kita ni kan dak tien la jong em te yang ni ken bengila mat pen em la ka jok tien beli kong ba lo be kumbang ong na du mene ba ban wanra ya kanu kamat ka jura bahkan seiso ne kong du ngidi masung trai ya ka ti ka jing sung trai ya kanu kamat kawan tang hadin bangila sung thu kadai bang bobu ban kong ngim sung thu la se ba khaslam mentang ila sung thu bat habang ila sung thu menta ngidi ban mi sakhamat ban pen iya kata kajing sung trai ke jongi bat abang ila pen iya kata kajing sung trai jongi kami kajing sung sorong ialah kajong ti wei kami kajing sung sorong ialah kajong kadi ban pau kan haki dak kisin ti katahi ke bang akwa ban pha ya ka khubor saki nopet barok ba kani kajing sung sorong ialah kajong katin kadi ban long nadu ka do nut nadu ka mesin ke jongi bat abang sung sorong kadi ban pau hagi kam kwa ban i ba ka we singi kan khot ka KS mo ni song lap tang ban lit ngap ya ta rali la ne ngam lap tang ban ya ai man sim la ni shubu kumno mo kumbang i ong ba ka mission jong KS menta ka di ban ra ya khasur jong ka jam dru hadu dali la dang ya benut tang ban ya no senyang te kam dei kin gejing song sorong kata ti katang ngide ban song sorong bat habangi song sorong la da ka jam dru go jongi ka don kam yang i ha ka no ko por nam ta ka ni ngimdi ban benut ya ka arlai kan ta ban ya mi khmat ban rali ngimdi ban benut si hajar ban no senjang no beli kumbang ngapet kumbang ong ya ka movement jong ka manipuru ka poi cha ta bat ka bakhadu kumbang ka dau ya ka bodo mane ka di ka por ka ba ka channel si ka don ha pen ka pistok ti ngi kenturu wa da ka channel si ba pen kelong pen kala ya ka ni kum ka we ni ka agenda la da ki we ki jep ru
kila ban yo ngi haban sim kabu ko mo jep tu ngi haban don ke literacy movement ngi haban don ka mass movement ngi don kamru ya kan ke jing snuthu sya kan ke liang no blei ka don ka isu ka di political dialogue te ha ba di ka di political issue ka di bandon ka political solution Iba Andy Kani mo kawing sitlap barabor mo kana ka jing long jung ni kim kumong barawat ngim long try te ngi nyat ibu siwe mo shifting of responsibilities ngilek kamta em kada benta jung kita ne kada benta jung ane jung ubi ubane ne kam dai pi kawe kada ka teli ka jing teli ka long ka bor pi dadang ngim teli kawe mentahi kumno ngin ya sakman pi mentang su long tang ka jing ka dokti o ka le ka khasi auto society o ka government kam le kam ta ka sarkar ne kada council kam sim khian rai ada ngi sim khia hi bat ka sarkar kada council bat kiri upai ba na du gisang balang gi ne dang ya teli hi ka we ngimde ban benu ti ipor ne kencing teli ka ka bor bat gidi ka don benta ka long mi hapan ketik ki pai baru menta ba ngin pen i ba ngimde so ngin randin ha ka benta ka namar ngi sutu ka jaj bere mi kadang hiar menta ti kanang ba pen ki ba ban pen im ngom ba pol ki im ka tin ki im ba jaj bere ki ka tai ka we ngin hapan terus kami kan ngurum jongi bikin long beka wegin na bentakan ika kampe tangi kumban penkut ya kini ka jeng ya tirnia kini ka por kum presiden juga kasih auto society kasih auto society la kumba South Post nem tam ngi la dawa ya ka jeng itu ya ka tin kasih hapo ka kernet ka ba pra tenrei Lang bagi niki live posan snem ngim dai I sisa yu so jong jing dawa. Rei nadu arhajar san ka surkar jela kala sedang ban pai khmat. Bat ngala ban ong ba menta ki sin jam ki la long ki bas kham. Ka jing dawa jongi kala poi hadu ka Ministry of Home Affairs. Hau March arhajar khat khandai ka Ministry of Home Affairs kala jubab yengi. Da ka jing tho ba kaktin kasi kadai kawai ni ki live pratli ki jaj ktin ki ba ka Ministry of Home Affairs kadang bu kom ki pending demands ta hakin ni ka jela jongi ka barung ha kata pending demands kadai tang kaktin kasi but hadu ka jubab hakin ni ki khandiat por bala dapru parliament kadang ne komjo ti handai hadin bala pha ya ka assembly resolution ngi I ba ka jingbut den ka trot na ka liang jaga sarkar ti mangi menta kum ka khasi auto society ngi penlong ya ka jingbut den ka batang e ti hakan ni ka jingbut den ka batang e ngi khot ya ka sarkar jala langbai ba pol kum menteri sarkar badan hakan ka por ban ya bud den teng e namar gaji sia ka kamjong sarkar jala mangi pen khlan ya ka kamjong sarkar jala te ngi khot ya ka sarkar jela kenika sarkar bamenta ban budin teng e but let's say lada ngi yele teng e ringkat bat ki NGOs ki sang balang upai ba jongkari ki nong tho ki nohi kai kum ka jaj menreu bandawa ba haka sinchong jong dor batlang jong parliament dai banwan ra no e ka bill ban amen ya ka HDU bat ban ailat ya ka tin kasi ban rong hapo ka kernet ka pra kan nak ku dekat jong kasih auto society mo kawening kong kalong ba iba rock kum presiden let's say ha jing bun jong jing perkhat jong I laklet ban itu ba dia ba asarkar kala depru ban ai ka khendo sanajar oh kumle jibon oh dengan national seminar ngini dan Delhi ru kadai pula sponsor da ka Tenat Arts and Culture bat ka district council dekat district council di mana bola ti palo pila yo snoi ki jing kren ki jam phang ki jing ta sngi ba ni snong thu i ka jing long kong san jong ka ktin ji kumba I ba poi la ong ba ka im ka ktin ka jai ben ru kan im ti banganget ba kermen ru ba ka sarkar pedeng hi kan I thu no ya ka ktin ka si ha ka kne do pra jong ka ri ti sanchar ka ri jong I
Ti sashi sin ko ban ai kublei ya ki nong ishim menta sngi kublei shburi ka por ga jong pi bat ya ki tu ki jing ai jing mut ki jong pi mo ki bolong kordon mo bang ki parlok ki jingi bapai kan ki program ru ki la ban shim ya ki tu ki jing ai jing mut ki jong pi but kumbe I ba professor nong lai di ong but I ba Andy ri ong bang I don kam ban ye yeng ban ye teli ka wei kum ka jat ben riu knang ba ka pathai shabar ka la ba I thu yangi ba yang ktin ka jongi ti shwa bangan penkut ngakwa ngashkwan pentep hang ni ba ka courtyard by Marriott kan sepelong ya kini ki program harum. For all the spice lovers out there, Courtyard by Marriott Shillong brings you Spectra's Hyderabadi Food Fest from 15th till the 30th of September 2023. So get your spice on. A bit of music, eh? Solar Slice featuring Joseph Disco, Katya Gur and a host of other musicians is coming to town. Organised by Courtyard by Marriott, the music festival will be held at North Sni Thiang Resort, Umiam on October 7th from 1 p.m. onwards. Te parlok ka tungya poy shbakut jong ka program ka jongi tat hadob ni syambiang hakawe kapor kublaya pi parok.